lagi perlong unta kasih pen pi kumno bepin page ak football world cup pro ka kamal live ta sing klik na ada pilih ni chrome kini ka pen ip ka ba khamsuk pen ip ka ba khamsuk kita ko ka link pada senam ngata apa ni type ni kamal tv football live ta hang ne sa nyan pat kene ka hang tu le saya pila ban download down ne app semua hang ne pinye ban pen I da kini ke link hang ne padan hang ne ini hang ne pin I ndrei ladang apan I phi kan ka video ndrei kan ne kan long copyright ne ka banta ka YouTube channel janga na ta daung ko apan I phi ka ba ban click pe hang ne channel hang ne hane batho Uzbekistan bat Colombia hang ne kan don man la ka por man kasngi kan don ka football world cup tang kata ngai philas ngai thu na banta kan ka penjing pen I janga ban page kan ka football world cup pat kan ne ru ka de ka prediction jang ka banta kasngi mo phila ban page ro hang ne sipun ki banta pat tangum ta kuble shibun singa bhal like bat subscribe ya kan ka channel ka janga kana pin I ya ka recent video ka janga kuble shibun